Kalong ka jing kemen ka ba kraw bhai ya ki babun balang khamtam ki pajba ki badan shepo ka West Hill District Kripang ki badan ki thangnong stoin Marsen UI ya kene ka jing penbej thmai ka bala penbej da kinong penya jong ka New Nong Stoin Sport Club ka ba unsa penlong ya ka jing yelekai laisai ke sngi ke balong khatlai tarik benai benikong arajar pusau bakalodan ke jing penkela ka ba pensu tenat ya ki pajba kiba juan ban pekai ha ketai kamadan bat kham gerpang ya kitai kiba ju khunyum bha khamtam ha kabe dei ber kijingram jong kabai tiket kumtang UI lingba ki notice bat kumjur kumbala pentip ba naru ka khalai tarik kan don ru ka jing le lukidro ya ki tiket entry naru numbar baningkong merba ar hadu numbar balai bat kumjuru la syai kesi kan don ru bat kalukidro ha kaba karo tiket kelong tang chispa tengka kawai ki tiket lade lade pithet sanspa tengka pinyo adu prateli ki tiket bat kumjuru pinyo ya unbar baningkong da ka murti 800 lane new phau hajar tengka baar ar phau hajar tengka balai shipau hajar tengka bat basau pinyo san hajar tengka nomor kata ke jingile kai kelong kabai tenat bha ha kabang UI nakaleng jongki players jongka lengmais sport association ru lawan ra ia ki player ki barat ba ki bakensai bha ha ka banadu mata kasngi kilayo benwan kilan met ha ka tege madan nung stoin tengi kerman ya ki pajba nadu laisai ka khalai terik benai men kong arjar pusau ba ka jingele kai kan sedang nadu ke por CBJ live ono phaisngi ha ka ba ka jingele kelong leng mai sport association Persia ya krib hoy United Sport Club sngubha prolog ba pinyawan ban pej ban sakhi ya ka tege jingele kai ka internet bha laisai ke sngi berkermen ba kumba mapi pila angnut ye jing yele kai ke itanat bha kumba pi ju khnyum bat buju ong lobor ba karem ke bai tiket ndai ke playar pede kilong ki ba telot bat ki bumler ndai laisai ke sngi pede ni i ba ki players kin salong ki ba pedi itanat bat ba kin ai jihun ya ki perlok ki baju smart ban pej ya football